ngin yele hashno wajong ngim kwa morten hashno wajong we condemn ngim bing What happening jong kajing perking ka board district ban ya lumpai ba na ka banta ban shim ye kila jingeda na kajing posted ka klam covid khat kendai hapo ka district ki pan ba jong kilai teligi shnong kata ka shnong so riuble ka shnong maulawai bat ka shnong kerdem menta ka sngi kilami ban penpau ye kajing persha hallo ka jing thmu bante ye ka solid waste management ha ka jaga ka ba hapo upur usam ka shnong maulawai bat kerdem kilong keme rengkat kiri rang ba ka shnong kedem kilami ru menta ka sngi ban penlong ya ka jing persha kadai halo ka nongrim baki persha ya ka taga solid waste management project ka babon nagi pai ba kim tip satia halo ka ni ka jingwan ra ya ka ni ka project kumbala penpau da ki long keme bat ki riurang ba ki tigi shnong laong ba ka daw ka ba penlong ki bakin persha jur kadai namar urang ba shnong ke kerdem nado urang ba shnong barim bat urang ba shnong batumai ru kila ai NOC sop klem da pentip syaki pai ba nong shong shnong kumbala penpau pai ba ru laong bakim kwa banwan ke te ka project ban penlong ka ta ka Martin lani ka jaka thenyun ha ka te ka shnong namar ka ne kan kta ya kitolong umbam umdi bat kan kta ru ya ka maryang bat kum ki pai ba kim kwa ban mi ka jingsma yutong ka ba kta ya ka koj ka khia jong ki pai ba ngidon ka jingsngo khia ka ba khrau na ka benta ka shnong ka thau ka jongi balada ka sorkar kan wanra ya kan ni ka Martin ha kan ni ka shnong jongi kat nungi dap da ka jingsngo si ka ba khrau kham tam lile ha bakin nong sensyar shnong jongi nadu usnyam ar hajar khat nyo kilayo ya kan ni ka jing pentip na kaliang ka sorkar bat kilale ya ki ei ki bangim sultanat ban ai ya ka NOC bat hadin bo ulak lem utau orang ba shnong uba menswa bat had uni orang ba shnong uba mentaru ulale ya kan ni ka ju ka kam thok ka kam syukur yang ikum upai ba nong song shnong ha kan ni ka raj madan kerdem bat ngikum kinong song shnong idon ka jing sokit khli ka jing sokit khia na ka benta ka lawei jong ki khun ki kti ki jongi ha ka imlang ka saalang ka jongi bangim slow tenat ba ka ni ka project kan wan ha ka ni ka shnong jongi bat kumta da ka jing sokhia ka ba khrau kum kinong song shnong ngi penpau shapi bangim don kam ya kata ka Martin ha ka ni ka shnong ka jongi namar ngi tips camp ba ka ni ka Martin kan wanra ya ka jing jaklia ha ka ni ka rat ka jongi lengba ki umbam ki umdi ki umsat ki umsum namar ngi kum kinong kendong ngi don kam ya ka sat ki umbam ka umdi nakabenta ka jingkot ka jingkhia ka jongi hakini ki sngi ki bamenta kad nungi dap da ka jing sokemen ka bakrau bau blei ai hangi kan ka maryang ka bakhut ka maryang ka babaha bangin yo ban ring bat penhiar mensim da kal air ka bakhut nrelada ka sorkar kan wan ra ya kani ka project hakani ka shnong ka jongi hakani ka rat ka jongi ka ei ka banja yangi hakini ki sngi ki snyam ki banangwan ke kumta kum kinong syong shnong kiba it ila ka jong ka shnong kiba it ila ka jing long tenrai ha ka ba ki long shwa ki man shwa ki jongi kilabo kilasat naka benta ka baha ka miat jongi ki long din ki man din kumta ngim kwa baka ni ka Martin kan wanja kan ka shnong ka jongi bat kumta leng ba kan ni ka social media ka bawan kan ni ka sngi kan rae ka kubor ban pensapriang bangi kum ka raj madan kerdem bat ka shnong kerdem hibar ka we ngim kwa ya kan ni ka Martin mu asistan jongka shnong kerdem ubala ka dorbar hi kalajin bat kala bencet ingi bentre yang nakam tenakaliang ka jongi kam ngadon ban ong hang ne ba nakaliang ka jongi kum kinong kit kam jongka dorbar shnong ngim don jingtip halor bayade bakanek projang da kapang ka bang kwa ban keren hang ne kalong namar ba kat kum ka jingyo jingtip ka jongi menta namar ba kaneka project kalaya chakmat ban nilayo ru ya kini ki sakhi ki satar ki babyang ban nadu bawan kini ke project ngina kaliang jong inong susnong ki badan poksnong kerdam ngim don jingtip ka bade kini project te ka bang ngolong kalong ba kumno ke project ba kipat ba kinom tip kat ba
ka hearing kalawan. Kane kalong kajing solungo bat ka kajing bomla batai jong ikum kinong sinong ngimla ban sutu adu kanno. Namar ba ka project ngim tim bakalawan hapo ka sinong kajengi hindai ka hearing kalawan. Namar kat kumbang iyang ne kane ka hearing ke balawan nak office jong ka DC ke bala address uni lodar dekar ka deha ka Patrick jong Januari arhajar arpuar. Tekum kinong sinong de halor kane kanong rim ba ngin sa persya ba ngim kuah hiru ba kane ke project kanwan ha ka sinong ga jongi ba ngimla ban priang namar ba klem ka jing tip ka jong pat ba klem ka jing ngutu ka jong pat ba klem ka jing sayo pat ba kumno ngila ban priang ya kane ke project namar ngis ngutu ba kane ke project kam de su ke project ka barit namar ba kane ke project kat kum ka jing tip ka jongi namar ngilayo ya kane ka hearing namar ngiyo ihang ne de ka ba from Shillong to Kerdem kabamut from Shillong ngilatip ba kane ke project ka de barok kami khalaya kanwan the ya ka jabuk jaban hapo kane ka sinong ka jongi tadai halor kane kanong remba ngikum kipat ba nong sinong jong ka sinong Kerdem ni persya jor halor kane ka jing le jong kini ki rurang ba kibala aye kini ki anosi kibala aye kini ki jing pen scam si kini ki shauni ubadai utrai jong kane ka jaka badai halor kane kanong rem nakali nga jong aku masan sekretari jong ka sinong Kerdem ngaso ban ong batang kini ki jing kren ki belongkon bat publishibun kane ka project kalayat nadu usnem arhajar khatnyo hanrei kum upat ba ngimtip AA ngimdon kano ka jingtip abaya de bat kane ka project ka jingwan jong kane ka project ha ka jing syakat kane ka project kala de upat ba jong ka snong la de bentip ha ka jing syak kum upat ba nong snong la de bentip ban wan kane ka project jing sya udai upat ba nong jing snong uban aya ka karai long ne am hanrei ka executive ka bamensya kim syam lale ya kane kim ki layat baik syakmat klem ka jing tip jong pai ba usah humdum tip ka kata project de retat hadu ki ne ki benai arbenai lai benai ngidang tip ya kane project kato kat ne nakal yang jong ka executive ka jengir ngidang tip idang wat ikut islah ki jing pendisya bat hadin nakal yang jong ka executive ka jengi nakal yang jong sekretari ngaklem syam la sanya ka NOC reu orang basnong la ay ka NOC marwai ta hadin ba upai ba jong kanong upai ba snong ulatip ya kane baganwan kata project usah ka tip ka kata project ka bagum kano kata project ka babhane ka basnew kamdon ka jing pensay sa pai ba te hanrei ka kam kalaya si khamat a jing sya ka government kala dei ban ai chwai ka jing pensay pai ba pan ka jing menjur jong pai ba ma nang ta urang ba snong executive snong ro te hadin kaya bawan uni urang ba snong mathmai ro la aya ka NOC mangaku musketeri klem sanya ta ka NOC bat hadin ba ki pai ba ki layo jing tip ya kane ki lalum ya ka dorbar pai ba bat ha kata ka dorbar pai ba la syum ya ka wei karai ha ka spotrik udi sembar ki la syum ya ka wei karai kata karai kalong banweng no ki NOC ban pha jing tho sya ka DC ban withdraw no ki NOC baro ki NOC ki bala ai de ki rong ba snong kata ka de karai dorbar pai ba bat nang ta ban persya ya ka jingwan jong kane ka project klem ka jing tip klem kano ka kajing pensai kebatikan sampai bat naduk ipor ke manusia la shali si kumut labhai pak sarkar kan ai dengan bi ne penyak si no hisu itu selek ke project kan haduk muntah yang pat dan tegoi pat kasus bobiang antara senong haduk muntah mene omdai tangka umbam umdi andai karep karyang kilkha kiri sai di bahap hapo cungka senong seblei ngidang ya tang da kata itu nyunan pat tegoi pat kasus bobiang highway de bamudi baru izin ke kampus nang kata diketahui kedai kebangi nang kaleng kesnong ya persya teskuweng kwa aban ya penpaulang seperti kalong ba hadin ba ngalak sajit kumurung ba senong kumulakan sekretari senong Kerdem ko kene ka project layak aslam rai nusah kaum dum nomor ba ngimtip si kadang ngimtip si kadu Nrenga ngatip bagane project kan sawan hadin utu agent ba lodar dekar wani kendu ya ngawang ba rambak sinong ngadon kam gejing rap tungfi pepin aya nga de jing thok pin kersan lem ngin la bulun ra eta project tengong ba bangan sim ya karai hangne maroi ngamla ban le kata nomor ngayang ala ji dor dak sinong bangan long nu ilam tengong ap elat nga bangan lebih derbar sinong ban ngan sa aya pi ya ke jubam teh ka khatwai terik udi sembar arhajar arpuai tinggal lalu ya general meeting ke dorbar pai ba sinong ban nakata kasur kubami nakata ke dorbar sinong
ngiong bangin ya persya ya kan project dan ya kita keberten ku sarkar kemudian manon bu tu sam